Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Shillong Sports Association haka arpu pratrik unai wing arjar arpo kala Pynkup Burom ya ka kong Riïohlang Dhar kabala syajit ban long kum ka international referee jong ka FIFA kabalong ka senjuk ka bapenyat yaki lempung yelek kai football haka perthai barok kawai ia kane ka jing Pynkup Burom la penlong haka office traikam jong ka Shillong Sports Association kabadan hapolo Shillong haka bala sakilang da presiden jong ka association uba sentar kelas sun harengkat ka jingenon lang jong secretary uba SS rapthap bat kiwei de ki nongkit kam bat ki dikhot jong ka association kumban chupentip hangne ka kong Riïohlang Dhar ka badairu ka pulit jong ka first MLP battalion kala syajit biang ha ka FIFA ban peteng kum ka international referee ha ka balayolat ban penyat ya ki jingelek kai football ki balalong keleng kiri kum ha Bhutan ha Nepal bat ha kiwei kiri Mencuang sedang referee nudu arjar kendai ndi na ne nga sedang nudu na jowai bang haus na mahjar khatwai nga wan join ni lengba ka jing ailat jong ki SSA ban penyat ma chane ba mangi hapa juai kam duna ma cepat kawai beling ajan janji nama ba kim ailat yang bangan penyat ki ma cendang maka kumki referee dan ngingim la ban penyat ma bangin pas tangki praktikal dan ni ban pas ban ong ban pas tang ka fitness but theory ngim la ma ban poisa isi nama bahaka game ni la ban ni dan kam ban pas ki praktikal takadang nga ai kublai ka SSE nama baka la ailat yang bangan wan join ni but they that how aja khat prakit banga pass first ban pass FIFA de banga pass first time menta kumbagi thought dan ki press beki ong banga pass menta de menta nga pass ndu aja khat pra tang ba shu ona bangi referee le exam kin man laus nem bangi na sah ko juga kedan last year nga le biang dan teng teng le how ways nem ila RC license ka fitness bangin na sah ko juga kedan but jom taus nem kadang yo le tang sisen hi nama ba nakadaw jong kani jingpang ta ngakurmen ba next year tadi bakadan biang fitness kadang la biang ban pas ban ki biang ban yai nek sa hani ka kadan but kani exam kum belong kadi ka ranking dalam baklang kadi ka ranking you have to perform every year kalau belong ranking di players ya ka team fi kum Indian team men hakani ka hiar sik number 2 Kimi tim gelong ta baki player Ranil Djokovic ki hiar sik number 1 number 2 hendrai ke basok tenat kre ye kong Rio nadu arajar khat phra hadu menta art khau I maintain be standard we don't have inter panel of international referee of the FIFA dengan kickbox ker yang I ba na community ba umde bin kut tam arfwe nomor arfuar ni don ka World Cup Women World Cup football in India ban community by in your ban put hak aku kebelang di sana yang ka Shillong Sport Association bagi garib kita mendewi dia aku mengilong ke Shillong Sport Association bagi gelaban babon bagi gelaban kan ben ke Shillong Sport Association la ke wain di association kelas kalau long sispa south nem mentar kalau penmi om tani ya ki player yang naik kan ki babon ngila penmi ke referee na duk ba joli ba Dennis Dunn ki ba Shillong ba kum ta tetep ban mentar bang bakla ngai di we ni kin thai iban nongkong iban yo ni kartan te ngakit bak yang kong rio finang yo kamet ko vai khan kam tan physical fitness bi fi ba pidang la ban ai ki jung sekri ba ba kam haka liang ta sports and game namar ban suang ban peniai lu ni don kam om tan di peniai ba bet ni don kam wa kinong peniai ki ba bet namar PE ki jing saken lot wa di kong rio adalmen sim snem isya kena ben aktifar free komito nenganget man pai kat sekeni kam dei besuk ban retain yang tak position ki ba kena ngat hang ni ki member ki bedah ni menta ngin rai ki khfor sambal la ki snong bangin tip bangidon plek ki dong peniat ki ba bet sya ki ba kaper thai ki